Ïoh sa ngi ha kine ki por ba dep. Em u ma Arbor na kine ki party, chibet em ki party hynrei katkam u situation. Ym toh wa man u bru mem ka nongrim. Man u bru em ka nongrim. Ju leh u leh ryngkat wa local MLA ïoh phi ha ki por ka mynshuwa. Hynrei ïoh sngewsuk du ong man katni. Man sikhet u bru wa stad wa ïoh jngai. Wa kani ka MLA ko man katni leh, da ïoh pynïatoh wa ka. Da man sikhet u leaders. Dei mynta ka roi ka par. Neibhah nga jingwan ïong nga ne hani ka thaiñ, ym toh wa suk. Em ka ïi ne ïoh ra man special. Neibhah dei ka hajar hajar tylli chnong khut ki, ki nongïalam ïong ka state ïong ka party ko hakhmat. Ïoh wan ïoh kjat ki. Hynrei ne ka tarik da cancel ka mlien league program. Neibhah wa u ma Arbor da u ma la kat phu man leh. Ha Saipung to mau dam phu wan. Ïa wan pait ïa wan ïoh bi. Ïa kine ki khon ki riot ïa nga ba dang sah dum. Ba dang duna ki liang uran. Ïa la u man ka man u phi wan bi. Ïa ka la u man ka record. U Deputy Chief Minister u wan nyngkong jan u wan ïoh kat sha kane ka thaiñ. Neitei daw nga sngewkhia, kam sngewkhia u candidate ïong phi. Kam sngewkhia kane u heh ïong phi. Neitei daw pynlait kyrpang ine u wan ha kane ka thaiñ ïong ngi. Te kwah noh khana katto katne ki points. Em hi ka memorandum u submit kine ki, da ka joint petition kine ki seng bhalang waroh na kane ka thaiñ. Da wan buh ki ha u Chief Minister wan burom ïong ngi. Highway toh, ka wa number one toh, ïa kane ka wa kwah ki u separate lane u recognize ka sorkar ïa kane ka Biate tribes. Neibhah wa kyrkhu ma ani nang kheiñ bha phi hapoh ka Kuki lam toh ruh bakla. Te ïa kane shuwa wan na chini tu ni step te consult ïa ka officer ko peit ïa kane ka mat. Kyrkhu man ka te toh ka file ïong ni toh man ko under process. Under process. Neibhah ka sorkar NPP bun sien hi. Ïa i wan i wan ka sorkar ym jom u leh. Kane ka sorkar toh jop u record ko. Neibynta u pyntoh pynbit pynbiang ïa u paidbah ha ka wan ka wan ka jaitbru. Mong ïa kitu kine neibhah ïa mani. Waroh we are all equals. Ka mong phareng. Kane toh ka wi ne ka mat. Ko i da duh thiah duh dem i. Ko i khon samla ïa kane ka thaiñ ko duh pynpaw ri ki kam ka sorkar i. Waroh ka wi. Te ïoh luti ni man dep jop u ma Arbor. U jan u ïa u tia khmat ban wan pynkynmaw ïa nga shapoh secretariat. Ïa u beh dien ïa ka, ïa u pynurlong ïa ha i por u biang. Neibhah sngewthuh ka kam sorkar ym toh ko suk. Neibhah da hap bud dien thit pathit. Ym toh ko ïa u leh myntu. Kau dien kam u kru kau kbai. Ym toh thun myntu ban step. Te shim por ki saw ba ïa cha. Neibhah i leh kam ka sorkar. Concern ïa kane ka jingdawa, kane kwah ïa kane. Man ka leh ko genuine. Man ka leh ko genuine hi. Kane toh ka wi kwah pynshai ïa phi neibhah ne. Ha i por u poi ïa. Mar ïa poi khynnah ïong ngi. Seng khyndew kane ka thaiñ. Waroh ïa chem ne pynkhyndew pynlynga. Ha i jooh i por nga phone noh. Cha office ong ngi sir. Kata mang da phah ïa file. Shapoh ïong ka anthropology department u check ïa kiti ki tribe. Wa ka mon u pynlai chakmat, kyrkhu ka jingangnud ka ïong phi. Te kwah u khana sa iwi toh man i point i war. Ha ju i por ym toh du ka jingmut leh man khnang u man ko, ïa u man kane ka jait, Biate ïa u man ko u timit da ka sorkar, kata man ko under process, kyrkhu man ni ham ko ha ka juh ka lain ni, em u la ka juh ka lain men, ha iwi toh pyndep ïa kane ka subject ko kam u phi. U dang nud uni thaiñ i waroh kawi. Em sa kawi ne ini wa dep. U dang nud ki paid chini waroh khamtam ki paid Biate. Katwa em i ar jait kam ong ini wa ki Pnar Biate khamtam rap i klam i wa katwa wa klam na mi ka thaiñ. Ini wa dep. Em ka phiah constituency hynrei em ka jingïakhleh lang to ka mynshuwa rap man separate bi chini. Hynrei ïa kane leh. Neibhah kata ma ani ka file da send ka proposal waroh na Eastern State. Man ïoh ïa ka amendment ïong ka Sixth Schedule. Ïa kane da pynkhai ka ma sa ar leit ni constituency. Kwah ïa lo buh la ka jong ïong ka jong mani. Ha ïong mani warap suk warap seng. Tang ïa kane ka wi ka lo man ka to. Hapa ni ka permission ka sorkar India. Di hap ïa toh lang ka wi ka jingmut waroh ki state u demand ïa kane ka Sixth Schedule amendment. Te katwa kam te ïa kane ka bynta lo ma Arbor to te ban khia ba u ma pait mar ïa man kam kane ka amendment ho kynmaw ka jait Biate kwah u man kam ka juh man ne ïa kata i kam ka sorkar leh da buh lypa ha khmat. Da kynmaw lypa, mo muli, ym toh ruh ka jait ïong phi, bun tylli ki thaw ko, da buh ki jingrequest, ka phi request phi. Ïoh luti ni, dang ïang ka approval Government of India. Neibhah sngewthuh hi, ym toh wa suk. I leh ni em ku kat ko klam ni hi ni long ki. Uta u party leader Congress, ym toh u tip Pnar ne. Te ngam kwah u klam tang ïa te. Nga sngew u klam phi. Hynrei ka jingsakhiat hi, ym toh u suk represent shapoh District Council, lada tip ïa ki local language ki jong i klam ki. Man ka sngi hitai. Kata toh kawei na ki subject. Ko ai jingmut kine ki waheh kane ka thaiñ, ha i por u ai tiket i. Ïa man ba than tiket ba ai tiket i, jop u pli mynstep ka wi boi. Tang ïa klam mo hitai, kam mon man phi, ïa man phi kam ko rem, halor wa jop. I ba chong da ba thiah i, kam ini waroh le. Ho, ka aiñ khang ko ïa le. Ïa ïa le waroh. Hynrei kat ka ma ni sngi, kam kita waroh ïa em kam i, khamtam ha kane ka thaiñ. Kwah i ïoh u MDC u da man experience. Wa da ïoh jngai, wa da tip bniah bha. Khnang ïoh lait u man ita u li chong, ka u mo ka u deng, ïa ïap kane area ïa wi. Kat ka wi dang angnud ïa ha ka liang waroh, highway to, wa ka developments. Sa kawei ka point, wa kat ki MLA ki wa jop, kat ki MDC ki wa jop. Ku da wan bai ha miej ïa ka sorkar, ku da choh dwar bai. Ko duna tam le mynai ha ka shisien, ko da wan beit leit ïa ki MDC, ki MLA, leit ïa ki MLA, ki Synjuk Rangbah Shnong, leit ïa ki Rangbah Shnong, ki khon samla ki ïa ngi. Highway to, wa kane ka luti ki syngkeiñ, kam da klam u man ne, u ma dar ne, da ban ho. Te kwah u pyn proposal, kam wa 200 klur tam, u man ka intermediate lane, ïa u man bi kam u man, Sa ki dei, te to kwah u khana phi, ham ar tien dei. Ne ba ïa kane ka bynta to, kawei na ka MLA ïong phi to ko man du thiah u chong, ko pynduh thiah nga hapoh secretariat. Man ka thiah u bai. Pai MLA, wa kita ki khon ïong nga sita da sah dien palat ki. Kwah u ïoh ka luti ka syngkeiñ u man, kam u man ki wi tang ki song. Ïa kata ka nuh hapoh di snem daw ïoh phi, kam u kylla. Kane ka thaw chini. Wat ïa kane ka surok em hadien ïa nga leh ko to u lai cha Assam. Ïa kane dang buh ïa ka ha ka second phase. Kat ka ma kane lamba ka World Bank project funded ong ki. Kata em to dei ko daw yul ti ko duk. Hapoh snem jan ka kam to da sdang bai. Kane kwah u khana ïa phi khnang. I jingwan ne wi to i te kwah u buh nam ïa u kynmaw cha phi. Ne ki tarik, ne ki minit. Ïa ki jingpynbna ko wa. Ym pu sanction ka sorkar. Hane ne ka sorkar state yong i da buh ka top priority to. Kane to man ko ha khmat tam. Te kat mo kam te to kynmaw da miet ne. Man ka leh ha ka jong ka liang. Ka du MDC yong phi ko ka thong. Ko dong wi terwan ka pang phi u Congress. Kynmaw da miet ka Congress Party kat ka mo man kane. Ym toh ka party ko sih. Ym toh ka party ko mhoi. Ong ki ka toh ka party ka ka mang rim em bei em pa do pai. Ka man ka tu guru tu po ICU man ka pri ka man kane. Te ïoh krum bru je di ka party ko man mo pai. Ïoh krum bru je di ka party ko man mo back up. U ma Arbor da man la paw toh. U tre yung yong ka District Council man da jop u men step man ka wi. Te u muru ong ïa phi. Kynmaw da miet ne. Da thikna ba u form EC toh ka NPP ha kane ka election ka daw wan. Te kat wa kam te nga ïoh phi man phi bru ko start. Ngam tharai u jied phi jan. Ïa kitu ki candidate kum em nong ïalam kum em nong chdo. Ka District Council, lane kum em nong chdo. Highway toh wa sorkar le. Te kat wa kam te rah kane ka khubor. Hap sngewthuh bakla. Ki nong bud, ki nong tim ko bun. Lada pait phi ha social media ko bun ko klam beiñ ïa ka NPP. Hana i leh klam beiñ kita i em ïa ka ruling. Te ka wan gon ka sorkar ko kreh dem ïa ka klam. Ka wan ka sorkar ko thiah sing ko kreh ka tem jom ka klam ba khana ïa phi. To nam to na. I leh u ma dar ni la bun ko klam u to u mhoi u kam te kam te.